Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Lyngba ka gospel mynta ka sngi, u Jisu u hikai ïa ngi iwei pa iwei shaphang ka jingkordor jong ka jingpynkhreh. U Jisu u hikai ïa ngi iwei pa iwei shaphang ka jingwan ba ar jong u. U Jisu un sa wan biang, u Trai jong ngi un sa wan biang ha ka sngi ha ka por ba ngim tip. Lyngba kane ka pharshi u Jisu u la kren kawei ka pharshi ïa ki synran jong u, bad lyngba ka pharshi u Jisu u la hikai ïa ngi iwei pa iwei ba ngi baroh ngi dei ban long ki briew kiba la khreh lypa, namar ngim tip ha kano ka sngi, ha kano ka por u Jisu un sa wan biang, un sa wan biang ban bishar ïa ngi. Ngi la ïohsngew na ka gospel u Jisu u kren, u la ong ïa ki synran jong u, lada u trai ïing u la tip ha ka kynta jong ka miet ba u nongtuh u wan, un sa leh kumno? Un jin da la ap, un ym thiah. Lada u trai ïing u tip ba ha kato ka kynta, ha kato ka por u nongtuh un wan ha ka ïing jong nga ban pynphrai ka ïing lane ban thuh ïa ki tiar, hato u trai ïing un ïohthiah? Un ym thiah. Un sa ap. Un ym thiah. Baroh shi miet un sa ap, balei? Namar u tip ha kato ka por, ha kato ka sngi u nongtuh un wan. Ha kajuh ka rukom u Jisu u ong, ha ka sngi ngim tip, ka kynta ngim tip, ka sngi, ka por ngim tip lano u Trai jong ngi un wan, lano u Jisu un wan. Ym don ba tip shaphang ka jingwan ba ar jong u Jisu. Te u Jisu u hikai ïa ngi, u dang pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei, u dang maham ïa ngi iwei pa iwei. Ngi baroh ngi dei ban long ki briew kiba la ready lypa na ka bynta u Jisu. Namar ngim tip lano un wan. Te haba u Jisu un wan, ngi baroh ngi dei ban long ki briew kiba la ready. U Jisu u hikai ïa ngi. Mynnin ngi la ïohsngew shaphang kawei ka jingshlei ka um bakhraw ha ka ri Nepal, ngi la ïohsngew. Ha Nepal, mynstep phra shiteng ei ei. La wan kynsan kynsan, la wan ka, aïu, jingshlei um kaba khraw. Bad bun ngut ki briew la ïap. 100 tam ki briew ki la ïap, 300 tam ki briew la jah noh, bad bun tylli ki kali la jap, bun ngut la ïap. Kynsan la wan. Lehse phi la ïohsngew ka, phi ïohi ka news ruh, ka khubor phi la ïohsngew. Shuwa la wan kato ka jingshlei um bakhraw, ki briew ki dang bun ngut ki briew ki ïaid, don kiba treh ha kato ka jaka, don kiba leit lehse na ka bynta ki jingïathoh, don kiba leit na ka bynta ki interview jong ki, exam jong ki, na ka bynta ki kam ki jam jong ki, don kiba ap ha ka bus stand ban leit jingleit, don kiba ap ban leit sha hospital, bad don kiba ïeng hangta na ka bynta ki kam ki jam jong ki baroh. Ym don ba tip ha kato ka por kan wan kato ka jingshlei um bakhraw. Kynsan kynsan la wan bad baroh la ïap. Bun ngut ki briew, 100 ngut, 200 ngut ki briew ki la ïap, 300 ngut la jah. Peit, lada ki briew ki tip ha kato ka por, phra shiteng mynstep kan wan kato ka jingshlei um bakhraw, hato kin ïeng hangto? Em, ki briew kin phet noh, ki briew kin mareh nangto, ki briew kin ym sah ha kato ka jaka, kin ym sah, kin sa leit. Ha kajuh ka rukom u Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, ko hynmen ko para, ngim tip ha kano ka por u Trai jong ngi un wan. Ngim tip, te ngi baroh ngi dei ban long ki briew kiba la khreh, kiba la ready. Kaba mut aïu? Ngi dei ban kylla kaba mut, ngi dei ban ïehnoh kato ka jingim barim jong ngi, ngi dei ban ïehnoh ïa ki pop jong ngi baroh, bad ngi dei ban im ka jingim kaba thymmai, ka jingim kaba khuid. Kaba mut u Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi, u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei. Ngim dei ban buteng ïa ka jingkylla kaba mut. Ngim dei ban buteng ïa ka sakramen jingpla pop jong ngi. Bun sien ngi sngew jaitu bad ngi leh kumno, ngi buteng ïa ka jingkylla kaba mut. Ngi ong lashai ka sngi, lashisngi, bad ha u taïew ban wan, bnai ban wan. Na kata ka daw, ha ka kitab Sirak ka lynnong kaba 5, ka dkhot 4 ter ter, haba ngi pule ha ka kitab Sirak, ngi ïohsngew u Trai u ong kumne, wat buteng, wat buteng na kawei ka sngi sha kawei pat, naba kynsan kynsan kan wan ka jingbthah u Trai, bad phin sa ïap ha ka jingpynshitom. U Jisu, U Blei u dang pynkynmaw ïa ngi, lada ngi buteng na kawei ka sngi sha kawei pat, kynsan kynsan kan wan ka jingbthah u Trai, bad ngin shu ïap ha ka jingpynshitom. U Blei u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei. Kaba mut aïu? Ngim dei ban buteng ka jingkylla ka mut. Mynta ka sngi ngi rakhe ka sngi burom jong ka Monica Bakhuid. Ka Monica Bakhuid ka la duwai haduh ka mynsiem, ka la ïam na ka bynta u Augustine. Bad lyngba ka jingduwai jong ka Monica Bakhuid, u Augustine u la kylla kaba mut. Ha kajuh ka rukom, ko hynmen ko para, ngi iwei pa iwei ngi dei ban kylla kaba mut. Ngi dei ban peit thuh ïa lade, ngi dei ban peit thuh hapoh ka dohnud jong ngi. Bad lada ngi tip nga donkam ban kylla kaba mut, Nga don shibun ki pop, ngam pat phla bha ïa ki pop, nga dang buhrieh ïa ki pop hapoh ka dohnud. Te mynta ka sngi lyngba kane ka gospel, lyngba kane ka pharishi, U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi, u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, ha ka por ba ngim tip U Trai un wan. Ha ka sngi ba ngim tip, ha ka kynta ba ngim tip, U Trai lehse un wan, kum u nongtuh u wan, U Trai un wan. Bad ha kato ka por ba U Trai u wan, haba lada u shem ba ngim pat pynkhreh bha ïa lade, ngim pat pynkhreh bha ïa ka dohnud jong ngi, ngim pat kylla kaba mut, ngim pat aiti ïa baroh ki pop, ngi dang im ha ka pop, shano ngin poi, ka mynsiem jong ngi kan poi shano, ngi dei ban kylli ïa lade. Dei na kata ka daw U Jisu u dang hikai ïa ngi, um dei ban pyntieng ïa ngi U Jisu u kren ïa kine baroh, um dei ban pyntieng ïa ngi, hynrei U Jisu u kwah ban hikai ïa ngi, U Jisu u kwah ban maham ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngin sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ngin kylla ka mut, ba ngin sdang ban im ka jingim kaba thymmai, ka jingim kaba khuid, khnang ba ynda U Jisu u wan, khnang ba ynda U Trai u wan ha ka sngi, khnang ba ynda U Trai u wan, un sa shem ïa ngi iwei pa iwei ki briew kiba bit, ba ngin poi sha bneng, ba ngin rung ha kato ka jaka ba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, ha kane ka Mass bakhuid, to ngin kylli ïa lade, to ngin peit thuh ïa lade. Bad lada ngi donkam ban kylla kaba mut, lada ka dei ka por ban kylla ka mut, to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngin ym buteng, ba ngin ym buteng, bad ngin long ki briew kiba kloi ban aiti nodang shanong. Ngi dei ban long ki briew kiba kloi ban ïehnoh kato ka jingim barim, jinglong barim. Bad to ngin long ki briew kiba la khreh lypa na ka bynta ka jingwan jong u Messiah, na ka bynta ka jingwan jong U Jisu. Te ngin duwai na ka bynta kane baroh katba ngi shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom.